Ha kawei ka jingjia kylla kali katto katne ngut ki briew ki la lait thaw na ka jingmynsaw hadien ba kawei ka trok kaba kit phan ka la kylla noh bad bhen ïa kawei ka dukan bad kumjuh ruh ïa kawei ka kali rit Maruti car. Kane ka la jia ha ka miet jong ka 5 tarik mynta u bnai ha ka por 11 duna eiei ha ka surok bah National Highway 6 hajan ka shnong Nongthymmai Byrnihat hajan ka Infiltration Check Gate. La ïoh jingtip ba katei ka trok kaba la kylla kaba don ïa u number JK 02 AS 9925 ka la wan na ki bynta jong ka Siliguri ban leit pynhap mar sha Agartala, hynrei hamar ba poi ha katei ka jaka ha Nongthymmai Byrnihat ka la kylla khongpong noh bad ka la bhen ïa kawei ka dukan kaba dei trai da i Kong P Kshiar bad ïa kawei ka kali Maruti kaba don ïa u number ML 05 K 8825 ïa kaba la dei trai da u Bah Fairly Kharpuri. La ïoh jingtip ruh ba ha kane ka jingjia ym shym don mano mano ba mynsaw. Na ka liang ki bor pulit ka Byrnihat Outpost ki la ïathuh ba u nongñiah jong katei ka trok ïa uba la tip kyrteng kum u Harkash Kumar uba dei na Jammu and Kashmir u la buaid bha tad haduh ba um shym la lah ban teh lakam shuh ïa katei ka trok kaba u ñiah.